Kubor nakaslem jong unong san Hima. Ka HYC Maulai Umjaïur unit Negaski ka khalai trik lalingkod arjar arpuar Pynlong yaka Umjaïur run for fun arm wrestling but drinking water competition hakabala pia yakiti Jingïalehkai hakikrita jugi khanna nakamata ki kinthe bat shinrang ya kanika Jingïalehkai la pleperda du samla penchai lingkhoi but to paston changplang kinailam ka HYC Maulai circle haka Jingïalehkai ringkat lang kinailam ka HYC uba Augustin lingda bat ba dan bak lang khaling do kumju rong ba shnong ba close kriem bat ba w kharbudan secretary shnong u president jaga unit utti nongram ulai thu banakada jaga jing perking haki bor district namal kenika khlam covid nyam shimla la shu ban pinjrong kumale hakisnam ki bladap lingba bon ki Jingïalehkai ngi kerman ba how wisnam is I kam bon kapor bat ki hep ki barit lingba ki Jingïalehkai ba pher Kiwei bat kinong keren kidi Augustin lingda ubat dan baklang khalingda kiblaya ro ya ka jingtri kam jongkan ka unit banyarap ya ki baduna ka yo kakot ha ki por khangdam drinking competition. Tetap, hari ni kapal jangan step ke pemerintah. Nak semua ban ai kumulai berikut ningsam, lagi ai ngo ai dam nikom yuk kedap. Nama rada undon play hi let's say mapi manga minum lat pada kendo lang ning step. Nama balai selapnya menengin ning shomendom. Selapnya toh ngadep babaro pio suyu Islam. Dai nama play uyoi ya kacik temu juga HYC malam juri ni ban Pynlong marathon emne pur marek Islam mene pur marek club Islam nomor play uker udang Pynlong ya ka benang makan ran ban kham tamro Pynlong ya phiparo ki kena ba phinwan dak step don bala poin ru ji don ba poin ru step regi pan ma dang leng jongi bagi melakukan pembiangi ke puar mo nang leng juga HYC malam juri melakukan pembiangi ke puar ngila Pynlong hadok kah nyo baji tenang leng juga kemo om ai kublai ya ka Umjaïur unit ka ba Pynlong yang di program run for fun hande tho mulai Umjaïur run for fun hendrai la atishu saka drinking water competition bat ka arm wrestling ai kublai yang unit ai kublai roi pi ki hap ki baret nomor la ndam pi anong la ban Pynlong ya kacing anong la ban Pynlong ngai ya ka Jingïalehkai la da ndam pi la Pynlong Jingïalehkai ha ka ju ka por nginom la ban ai kublai ro yo rong ba shnong ban secretary jong ka shnong la nei ka executor bar bo ko we ban kilewan lang ban ni ban sakhi ban pensil ban percengan dam ya ka nei ka Jingïalehkai ka ba tang si tengski ngala ban om nama menstep menta si pokok bebuji ngidio ban petkut no
Ngai kembali ki wala lagi mak bayi dan dekat langlo ada pokok nomor bagi dari program kebagi haban pendam. Ngai kembali yakin ki kamsong kam tamro ya kajing syakat semua kajong ki bat Pynlong ya kene jinglang poin